Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Tirot Sings Imli Death Anniversary Committee Hima Nong Cloud kala pentip ba ka Jingrakhe ka Lyngkhuh Sngiam ba shispa prapnyo Jong Im Tirot Sing how news nam arajar arpuar ya ka ban pelong Hanong Cloud ka snong Im Tirot Sing kan long Haka khanreu Tarik Naitung arajar arpuar Haka jaka Jong ka khanyo Tarik namar ka khanyo Tarik ka badai hok ka Jingrakhe ka Lyngkhuh Sngiam Im Tirot Sing ka hab Haka Sngi ublei ka komiti ringkat ke hima ka khot ka wer sngo bhai boroi ki ba ka briu nyon trem syakini ka limpung ha ka we pat ka program bala penya ka ki siu nong cloud circle liek bala tep kum ka Tirot singkop ka nong club sports club bat ka maulen triang sports club kila poi ka final bat kini ekanam ladu ha kini ka juga sngi hi ha ka por arbaji no phai sngi hanong cloud ban shem ya kene galat ban pentik pat ba abro away gari khasi jentia ba it jungi mahabai dai bat ni usnam mamta jung usnam atho ar na galiang jong ka Tirot Sings Imli Death Anniversary Committee Himanong Cloud kan rakhe Lyngkhuh Sngiap ba chispa prapnyo jong Im Tirot Sing Imli Im ke Himanong Cloud hang ni po ka Snong Cloud ha khanreu Tarik bna Julai arjar arpuar namar ba hakani ka snam ka bamta ka khanyo Tarik ka badai ka sngi Lyngkhuh Sngiap jong pa Im Tirot Sing Imli kadai ka sngi ublai te kumsi banta ban rakhe pat ba pat namar bai ka tunkhu ha ka sngi Sunday tengi lara penkenria no ha ka khanreu Tarik ban rakhe pat ba kum ka hima brok wei bat kum juro jong ka bri unyuk trap brok wei te na kaliang jungi ka komiti ni khot ni wer ye ki pat ba jong kari khasi jentia ba kinwan ban yadon benta ani ban kenmau buram yomni ukla ka wat jungi Im Tirot Sing Imli hang ni Snong Cloud ban salong ha khanru Tarik mentau benai Julai jong senam arpo arpuar Tirot Sing Imli Anniversary Committee kalau penbaik ya ka Jingrakhe juga Lyngkhuh Sngiap bespa apa punyo Im jong Tirot Sing manlong hani nong kla hak khan Tarik markata kum ka hima ni aga jing kasyan ka jing terlang bat kanika komiti Haka jing penbaik ka jongka ban rakhe ya kan ka sing krao hangin ya nong krao khat ya wer ya bara ke khon hajar ya hima nong krao bai ke khon hajar ya ka bri hunyu trak ni ban sko ha ban wan lang hangin ya nong krao kum ka jing rakhe lang ya kan ka khlu siap sim krao jing Tirot Sing Imli